ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjasliang Rupa Premium Meghalaya ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission nagmenta ka nursing but paramedical course ka bala ithu da ka Indian Nursing Council ka by admission ka badunatam but Shipai% ka Jingiasiat pila ru ban apply da ka education loan Kamu Kham College long ka khot admission ha ki degree but diploma course ban long chef hotelier but QA ban dep khap mania fila ban call ha kini ki number रोज बस Hadirin baga jinge penibor hapadeng Shipai India bat ki Shipai Pakistan kala Kham jai namar ba kala penbana da ke ceasefire dan ke jing senge Jingiasiat mentapat kalami sege Jingiasiat bat ki Lehnoh ke Jingiasiat hapadeng Shipai ki India bat ki Lehnoh la jah ki than kala kebadan ha Shopian district jonga Jammu and Kashmir hakani ke Jingiasiat kala jah hakastap jonga senge hat majai ka khalai tu jumang arajar arpusan Shipai kila yok jing tip nak ternak sentiat bagi dan ki Lehnoh ki bayat lenti hak than kala kumta kala ban khenra hak te ka jaka hendrik Lehnoh kala sendet kuliyaki bagi Jingiasiat ka bamar kaliang kala ne kat to kat nepor hakani ke Jingiasiat langut ki Lehnoh kala kelan yap hasyan